Thma dakari United States of America batri Israel persya yakari Iran bat kumjo yakari Lebanon kalapoi syakasngi ka baar pohunriu haka arpsan tre uleber arajar arpunriu kat kum ki jingken haka jinghiar Thma dakari United States of America bat Israel ka Iran kalamat ka jingyap hadu 1000 sanspa ngut kibriu bat kiba mensau kidan hadu khat pra hajar sanspa sanpui ngut Hari Lebanon kiba yap kila poisa ke 1000 nyopu arngot kat bagi bemensau pat kidan arhajar kandai spa nrupu nrungot bat ha Iraq pat kiba yap kidai prapu arngot bat khat arngot kiba mensau haba ken na gajia kun kelyang dakari Iran kidan khat laingot ki Shipai kari United States of America kiba laklan bat arspa ngot kiba mensau Hari Israel kidan khat prangot kiba layam bat 1000 praspa arpu kandai ngot kiba mensau Nakjing ter nam ding kari Iran, kari bat nong ba kiba mat jing yap brio ki kentop ya ka Syria, Jordan, United Arab Emirates, Oman, Saudi Arabia, Kuwait, Cyprus bat Qatar. Hakawai pot kalyang ki kai pot kubor ki kdo bo Donald Trump u President kari United States of America, ulapha lingba kari Pakistan bandawa Sangeh Thma na kari Iran. Halor kini ki kubor ki bor Shipai kari Iran ki penpau bau Trump uri ban shem bag jingkwa ekran Sangeh Thma ka dei ka jingsha rem jong u Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya